Laingut ki doktor kila syak siat yap. Kan ba weipat ulangat ha kejing mensau, hadin kejing syak terkuli ha uriu ki ngatiar ha Rio de Janeiro ha kasngi palai balala. Kene kakam thombor kelawan jia hadin makine ki doktor kidang syong hapo kawe ke Jakabam hajan ke Jaka Rud Duriau ha ki benta jongka bara ka tijuka da ka ba pensyong nong riam halor kidur balayo leng ba ki tenat pahara layo i ya ki riu king atiar ki bariam janyong kibami napok kakali bat mare bet syakati ke Jaka badon kine kilanot bat terkuli syua bakin per keratno uwe ne kine kilanot uba Shipara pat unong tauan usiama bomfim kene kelapen mi ika jingkeli kentup nakaliang kasorkar bagalade ka jingjia kabala bandon ka jiade berkikam san hima sima Henry kilat petai kubor kilaong bagi bor sorkar kilapen pau bakene ka jingjia syak thombor kade haka jing bakala nakaliang kibor pulit ka jelario kilaong bawe pat u doktor ubasau langat ha ka jing mensau ha ka ba lapen kit no mardor sipo hospital kata nakaba ongru baki pulit kila penlong ka jing toket ban labden yaki badon kti bat ya kadau hal ndat jongkane ka kam thombor u presiden Lula da Silva haka wepat ka benta ula penpau ka jing sngaulam bat ka jing bitar haka bayadei bat kane ka jing jia sya penyap